มันหักไหลเพิ่ตริกอุบนายเลเวอร์จงอุสนามอาร์ฮจาร์อาร์ฮูอาร์กวยนักsocietyกับบัดนหักทานขัดอาร์ชนองกับbahาปอกขัดอาร์ชนอง CNRD บล็อกไลค์กรอกตากระไดหักชนองกษาดกับลัดติบกระตังยากันเอก society กับกษาด village มารียงจิงเกิงจรี cooperative society limited กลับลงยาจิงรักเฮลังคุสนิคาฮับปอจงกชนองกษาดหากจิงดับชิสนัมปุระกับจิยันตีนาดูบลัสสังยากาHakane ka jirakhe hakane ka sni la penlong lang baka Federation Serwet Ubarim Mariang Jingking Jeri Cooperative Federation hakabalawan ban yapan pu pen pheng lang daki khasan tali ki society na ki south tali ki block na pen usla block kasuthem kamau a kamaulam pernai tengkai lengai bat menriang na shila block terna bat ramraj menteng na amlarem block kudang rem khongla bat amkoi bat na lach kro blok lach mauro pedai warba bat kshat ha ka basdang ban pentelun ya ka jingrak hi ha ka nei ka sni lasdang da ka jing pule ya ka poetry na ikong pi bu phang ka jing rwai pedang buram na ki khana school na kshat presbyterian ka jing kran na irang ba snong ka kshat bala penbur pat saya kuei Ukong san ubla shim ya kabenta hakane kasni uso sampat kumar ubla long ru UIS principal secretary jong ka Meghalaya hakabawla yo ru ban pri ya yeng mariang jong ka kshat village mariang jingking jri cooperative society limited hakabala shna hakador jong ka yeng khasi tenrai kabala sob da utan rio to mentangin khmi ya ki benta bakong san hakawede bat kani ka program kajing aingo aidan ya ka me mariang Ketang trong phi cô mấy mà riêng cắt nô cắt long cắt ba snow thiêng xí tân lục cắt bờ thầy cắt tang phi đòn tang cả way hấp nai trong phi thum phi bát snow ngan mình xem hà ba bờ khát phim du căn tai là sne nei pha đã ca jing e phi điang silta phi say hấp nai trong phi Dendri hari kasi langba ki thet trong ki ngiyo ban sna lungti Pisai ki so ki pai ki ki ngap ki luai jing bam ngiyo perhai dai ma phi ma riang ba ai hakmat trong phi ngilong kat juk phim pet siliang ne gerbang phi bu ni dai ban buram mar ka liang nhìn phải nước xa là mây mà riêng ngày ngô yêu play u try ya mây mà riêng hang y u ai ya jing cơ khu ba u là thế hà mây mà riêng chú nom kỳ này bà là thọ đại công Priska bộ khang snom chai khu lấy si bộ ki gam ba lembaga safety ka federation ki poi ki gam ki mati ki suat ki balik jong lo suwa mon suwa tete kan ski kom da de ski kap kerpang ka bang i ba ka ba ngi snow ya ki ki kinten ber ki kam ki ba ki long suwa mon suwa ki ben i ya ki da ki sin bang i dan bot ha ki pol kom ta lengi ha ki snem baladina ngi bai berkat makan wan kumani program kapan i ya kai kamati yo long suwa mati kai kamati yang kira teman kibamun suwa apa kesnang jangi hang ne apa kesnang atau ke jangi
Sinong siap singoban ni thu shoya de keteng ubran lang kusam ngade apo Sinong shutim ban ngalong ru kumu bilf apo ka Seruet Ubarim Mariang Jingking Jiri Cooperatives Federation Limited te hagani kapor ngan sim ya kabenta jong i kong yura pule ya mistri pa ilapha namar ma i don haga jing sumar te ngaduai yu blay ba un ai ya jing ko jing khia ba un nang ai bolem ya i ba in yo ya kamet ke bakoj pakhia tu blay un kulku ya pi kong un ai ya jing ko jing khia te ngai ku blay ya pi baro i blay ya poi hagani ka jingla kemen ya jing tap system jong ka federation ha kan Sinong syai ke bahap apa kal khat Sinong like draw block ngan point se ka phang se ka mistake ben play ne ka mistake ba pai chairperson jengi I kong yura kaburam yau blay bala bayai bala ai yang I kane kalat man pendan buram ya ka jingdap system jang ka Seruet Ubarim Mariang Jingking Jiri Cooperatives Federation da ka jing ya treasure hem jang pi ki Mariang Jingking Jiri Cooperatives Society kat Sinong like crop blocks walang adon hapedeng kajing sumar ya kajing ko jingkia ngamla pat klem daya simenta langpat pibaro ban penpau ya kajing sokmen hakane kasngi lengba ini ileng kedap jing thok te nangkong nasno ban penithu swai lade ka keteng jonga kadai Mohan Singh Khongsun nang tei na po Sinong Shutim pen usla blok bat ngabat kum u sekretari jong ka bot denjat longshwa Mariang Jingking Jiri Cooperative Society Shutim la Shutim masno ban ai kajing khublei ya barok lang kibaya dan lang menta kasngi kaba ngin rakhie lane kaba ngin yela kemen ha kaba kajing ya lenti jong ka federation kala kanjo system pura kajing ai khublei college cha I so Sebastian Joseph I badairu I regional director jong ka North East National Cooperative Development Corporation bat kumju ru ya I lok jeng I balaya dan lang mata kasngi ngi nakaleng kasyutem ngi la form ya ka cooperative society mencem slam kamut kaladon system hi ka jingya lenti ka jongi ngi la ai keteng ka bud din jat longshwa Mariang Jingking Jiri Cooperative Society ha ka banengkong ngi ya dan tang kumba khandiat ngot tang kumba khat prangot ayai ngas ngau kumlai kublai ya kiri rong ba ki bay dan menta aku ban kong ai ban form ya kanika cooperative society ndai kan banang ya ki por menta la nyedap system ngiladan kumba at pustan hadu live hongut ki membar ngatharai kajing wan join lan kajing wan lok tilang jong ki paran nongsong sinong ban etrelang bat ka cooperative society kadai hilang baki kam kadai hilang baki jing trai bat kadai hilang baki jing pen I jong I ya ka jing stu jingbut ka jing trai lang hapo Sinong hapo thau te ka jing temu ka ban kong a hi ka bangi form lan ngi sna ya ka ni cooperative society kalong ba nio I ba ka jing dan jang ka Jingking Jiri lan ngi klau tap lan ni ka spa Mariang ka ba blai ula ai ula the hangi bat kumju kajing dan jong kiriti
kidustur kiba ulong shwa man shwa ulabu ula pasat hangi katno kalong kaba ajing mentoy bat katno kalong kaba tenat bat katno kalong kaba dan kam hadu kata-kata kamtam yang i kilong din kimandin kumta dai ha kata kanurim bangi sapoy syakajimut ban thau no da ka cooperative society ha ka ba kumno nginla ban yak trelang hapo sinong naga banta ban penne pensa lane ban nang kentiu syusyu ya kijingdan hapo sinong hapo thau ha ka bai dai bat kamai mariang bat ha ka bai dai ru kiriti suncha or kiriti dustul lane kita kimati kiba ulong shwa manshwa ulabu hangi dai na kata-kata ngisa form ya ka cooperative society bat kamtam ha ka bai dai bat ka jingdon jengi ya ki jingking jri kabang i ha ka ne juk ka bamanta bahaman la ki jaka haman la ki state lane wat hapo kari borok kawai lane kapatai borok kawai kaya keren kaya khana chaphang ka jingking jri chaphang ka jing khla bat chaphang ka jing tenat jongka na snow manai ku play ya kilong din kilong shwa jengi ki baladon kata kasap kapong kapakapang adu kata-kata ba lengba jongki ni salak ban i ya kini ki jingking jri ki badan mentah ki badan hapo kasyatri jong keserwet Mariang Federation kadairu kasiban rakhia ka jingrap sisnam bapura jong ka federation ngayang hune kumuai ni khot jong ka terna Mariang Jingking Jri Cooperative Society but ngawan raru yak jangai khulai na ki wepat ki pradkhot ki bamsem ladan nang kane kapor bamenta ya phi ki pajba baro ki officers but kerpange ya kane cooperative society nang ni nakshan kebala khot subha yangi bang nidan benta hakum kene ke program bekerpang naklian jungi kum kitkat ke cooperative society nak terna kadau bah khmat bangiawan banfam ya kene ke society namar bangiro ngidan ya kejo kajing temu bat katang kata kalang ban penne ya ki jingking jri ki badan hapo ke leka bat kat nang mi kisngi kinang yar batep bat nang benar ki wepat ki brio ki bana po kacela kari bana keleng ke perthai mendangan poi siaka jingi thu khana lengkot ya ka cooperative society jongi nalai moro ramkheng rikersang kasnong jongi kalai moro ramkheng rikersang kadon ya ka jingking jri kabaya snolang bat kasnong rikersang kadon ru ya ka jingking jri kaba snolang bat kasnong mawa kumba laiteli te nakaliang jungi laya sengi kane cooperative macam slam bat keladap kumba sisnam tam kakshat bilik Mariang Jingking Jri Cooperative Society hadu menta meneng idon kumba nyau puar lanitam kidkhot hapok jongka senrang bat kenthai nyalatrei sitom nyele sibun ki AGA hapok jongka Cooperative Society rengkat kajian trelang lambat ke federation nangta bat ke kelam nangta napok besen hakabang nyele sibun ki kam kum hakaban penbhai ki jingking jri kum malabatai sakmat dagi waipat ki cooperative society ki badan hapok federation hakabang ila snai ki lenti ki sengkien hakaba baru hakaba ilayo ya kaban sna ya kini ki nursery kathong kaban nikong do hakabang ile ya kini kabanta kalong ya kaban penek pensa ya kini ki mati ubarem ki mati ulang syua ki ba ula bat ula produk hangi ki long din kabalong hadu mata mane ke jingker khu nagam ta jengi ki babun kubalong menta ke jingking jri ka dai ka wei na ki bakong santam
haka jiai lenti ka jongi khamtam kum kinong kendong ka penya so na ka wei ka jaka sa ka wei pat bat ka ai ru ya kata ka jing sngai ka jing tengan haka bangila ban yat da ka basuk mensim klamdon kanu ka jing sir wala pedang ka jing be jonggal air ha pedang jong ka jing kerhu jong ki wa ba ki umsau khamtam haka poliur ka ai sibun ya ka jing kerman haka bangila ban yat ha kata kalenti ka bangi ngidon kam ngidon namar kata ka ni ka jaka da ka wei ka sur ka jingmut ka jong ka hi kalong ban kenmau burom ban rakhi burom ya ka ni ka sngi ka bangi kum ka federation ngidon ya kata ka jing thmu ban penek pensa ya kini ki jingking jeri khamtam ban nalor kini ka bangla kedau hang ni kidon sa kiwei pat kimat ya kabangin sayo ya kaban yakran ya kabangin sayo ya kaban tray ya kikam kijam kejongi kandiat kumban penithu ya de ngade Sharman jong ngade ka cooperative society batkum ka federation kakam ka bangabat kadai kumu managing director bat ka jingo bat ka jing khublei na kapta jong kiwei pat ki cooperative society ki badan lang hangne na ki block ki ba pher naga amla ram blok na posela blok bat kiwei palese ke bandawan yo ban yasno lang nagam takani ka kam ka babha ban kentiu ya ka jinglong kerpang ya ka jing start tenrai jong ki department ki jongi kumalong bat ngidang don sibun pat kani ka jia lenti ka badang sisnam Pila banyak sibun ki jing dona sibun ki jing bekala sudah. Kaji ki jing dap jong ada federation menta kalong tang sisnam. Namar kata kila bandan hang ne hang tai ki jing dona ki bonjat. Andai de kawai ka jing mut kawai ka mensiam jong ka jing teli nginang yai trailang nginang yai ya syakmat. Hakaban pen urlong ya ki ai ki kam ki bangi kum ka federation ni khmi lanti. Nilai menta seruat ya ka ai ka khubor ka bahatam ha ka bandai ka UNESCO ngilarung ha ka ta tentative list kane kalong ka jingkerman ka bakrau bat ka ba ai mensim na kam ta jongi namar kata komki cooperative society ka badan hang ne ban ong kalong ya ka bangi ngi nang trai shirham komno ya ka ban kentiu susu ya ki jing long tang rai ka jongi hapo kisnong ki thao ki jongi kalong kai kaba ngadap lagi jingkuan gua krau ban poi biang sasi senpat ha kene kesnong kaba lapun lah ha yang ha kaba ngalamat ya giler be ubi jangan kesnong ya ki ke basngam ya ke jinglong yang kemarin ha kaba lapun ru ya ke jinglong kena jangan ha kene kesnong Haswa bangan kri sorong patai. Kalau keberom ni banyak mentalang yang di banyo banyak beliau jemut bat pi warla ngam dayu breu basta bankran hendai kendiat kansoy ngajukan lengkot karbala kambayang kaserwat jom kamenor ya kabagila ai ngata tim bankran hani kapor kalong kai keba ni kilong din ide masuk sarong ya kilong sha man sha jangi ki blabo ya kidi kidak kishin kum gedeng jeri ki jinging jeri ha keba ya ni kithet la plut por ban sna ban tan ben nado ba kedang red hado ba kita he hado kita rom ban ya Pakai ni kesimpur dah kispas nam, pat kipaus nam, haswa milan pelan kami ki. Kalau kejingkerku, yang ini kilom din, banyo i yakini, kimati jong kilom sya manswa jongi. Om tang, ya kejingking jiri, henai ki wei ru, kibenta kibaper kibagi kilom sya jongi kilabu, banlong kejingkerku kibakrau yang ini kilom din.
Abhi, just now I saw a dance which was done by one of the villagers, I think. I was really surprised to see first the husband and wife or the some whatever maybe the single unit, they had started dancing, and suddenly all one after another from the whole village came together. That is the concept of cooperation, basically. Ti iyo ka jing shat mo bla de mentan ni gitu ki shijur mo ya ki shilok ti ong ba I tenat bi pet kum tu te hadir pada de kla de shat kum tu shijur ba ki wan dot ba khadu banya shat banya shim benta te kalong kum ta ka cooperative society jong ki ru ba ki nyalong terli kum ta kum ka wei. Extend my warmest greetings to the people of Kashayad village for organizing this beautiful festival. Ngakon ai kublei shibunya parok khoj bedan hangne kampam ya kashnong kashat. And I also want to congratulate the entire villages who have formed into cooperatives and a cooperative federation. Give a big clap. Very good. Very good. Kebetulan baik kini tapi ada orang ada orang sana. Tapi tempat ada pe. Kebetulan sibon dia kini tapi jom pi barok